Blay yepi kikon jong kajwai diocese jungi hagane ga klimat ngachim ye gane galan ban pentip happy bangidon gane ga media jong kajwai diocese jungi hagajnya lam jong padar ebor mitri Henry Lamare bat rangkat bat u samla lumlang poti baitrelang hagane ga media jong kajwai diocese jungi nga kentu yepi baro balang ba gane ka media jong kajwai diocese sungi pila ban yo I yaki program baper ki ba ngi le hakane ka diocese de kumta nga chim ye gane galat ba ka buksial ban kentu yepi baro ban ya subscribe ban kumjoro ban page ye gane ka media jong kajwai diocese sungi nang ba pinsu iro kita ki program baper ki bas dan benta hagal diocese level hagi parish bat kumta terter de kumci benta jong gane ga committee jongi ga media commission jongi nga kan tujor ya pi ki pa jublay ban ya Christian lem lang ba kajing subscribe jong pi tang ba kajing page jong pi ya gane ga channel hakaba ngin yo jing tip bat njoro ngin la ban airo ki program jong pi kum ka parish lene ki lang ba ki samla lang ba ki selong kmi sarang ba hakaba mangi ngila ban priang ban pen tip chagi bai pat ki parish lene ki badan hapa diocese ni nang ba daga bai la gunta kalong do ko wei nakilat ban yalap mjoro kalat ban ya Christian lem iwe ba haga jo kapor kalong kalat ba ngi ya pencelur lem hantam jiki samla ban menteri haga no ko benta ka bakila bat kumjoro ban priang ya ka kamba bha jongki tang ba ka ne ka channel jong ka Kajwai diocese media jongi to blain ko khu pi bara ba pet bai I gane ka program jongi ke bakhan kat mentan ban ngakal pat jori piro ban pinja kersan lem yetrelem bat duailem dak beta gane ka media commission jongi bakan nang kiu chakmat ha baro kiliang kum ko wei galat yalak ba ka wei galat ban pen pha pen miat ya ka imlang ka salang kum joro ya ka jing pistan jongi to blay ko khu pi pin koi pin kia pin pha pin miat pin da pin biang men berbuat